haka arp hundai trek mentau benai u MLA ka nong stoin uba Macmillan bersat haka jing don lang uba jigur merthong MLA ka motion road kleyo ban bu yu mau Nongrim jong ka Lyngngam Presbyterian College but pleru ke yeng school ka thamai jong ka Lyngngam Presbyterian High Secondary School ya ka pala baiting ka leng baka Asian Development Bank ka blokot adu shiklor pralak thengka haka tiga sengi nalor ki kongsan lai don lang ru DC ka West Castle District uba Tilingwa upidi sangma SDO Civil ba BK Light Flang Principal ka Lyngngam Presbyterian College Presiden ka Lyngngam Presbyterian High Secondary School Reverend RS Dingdo Teman Besan SB Lingdo Principal ka Lyngngam Presbyterian High Secondary School Presiden ka Governing Body Reverend HB Lingkhoy Moderator ka Lyngngam Presbytery Reverend PR Merthong ba HL Nongsiang dekat ka Governing Body bat kiwe kinongkran ki bla ajing kran nakatike sngi ki kenthop ba Macmillan bersat MLA ka Nongstoin kum kongsan MLA ka Motion Road ba jigur Merthong kum sumbut kongsan Reverend RS Dingdo Presiden ka LPHSS Teman Besan SB Lingdo Principal ke LPHSS bat kiwe haka tagi sngi lapen ipu ipeng ru ka jing lang lembaga jing rwa jing shat bat ki jing put jing tem ya ka bala pen iri ki khana school ki samla bat ka kunhun nong put nong tem na ka tagi than Umday banpa tang ya UMLE banwat ya kajing don kam nakapta konsumsi ndre don kam kajing ya trailang napi ki pajba napi ki nohikai napi ki kena school ban pentip ban ya buddin lang ya kano kajing ye jong kadong katai habang apet habang alet syakiwai kitan ni ki maus ni kinong motion road ni dang duna lut nadong sadong jogi kai ka status ke jogi ha ai in bu igino hikai pat kai ka kedan pat ka status ke jogi empat don la sa punya usnam bang yo ke jela megela ya ka education policy ngau ba dei tang ka di ka government ka sim kia lapan kre ya ka education policy la menjur ka ying do ba thoan je ke jela megela but sen ya ka education policy seperti kamna hari ki sngi ka don ka jing ya perkhat jong ka education department lingba ka cabinet pan ai jing rap additional sanction ya ki no hikai hi college ba fail ka ngong ye pi ka ai karanti ka bangi kum ki no mikmat ngin ya ngai tu ye pi adin ma job election ngadai unong ye election ba pernah khadu apa ka jela megila jong ang sngo ban ai jing mot ta ka jing e toilang ya ba khoi ki memorandum ka ba phimut pan submit man ta ka sngi chau chief minister ai ha ka kti jong local MLA ba ngin tho ka wei kan nut ngatai malidi bere MLA bam shai tip ha ta kan nut ka ba ngiong kata ka DO letter lani kata ka demi order letter ka ban tho chief minister en recommend lang UMLA Nongstoin ban UMLA motion road ngin tho e kata ngin recommend la dong wan lu ya ai ka ba don ka kum ta jing tho je pi to ai ba kita ba pila tho kim ken hi dala de ka ba khadu do la da ngi la ban yo jing rap lang ba ka di ministry of tribal affair nak ta ka di college na tai ka shong lo ka le mele jong pi ban recommend ni kata